Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Top Near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Uway ni kisamla bala sho haka arpuway trik unay leber arhajar arpuway golfling. Ula klatno menta ka step perangap jang ka arpu paratrik unay leber arhajar arpuway haka jaka sumar yau ha Negrims Hospital. Uniu samla ya ubala tip kerteng kum uperlan roy berthong khat khandai snem kerta ula klatno namar bara jor palat kajing mensaw. Kinongelam jang ka Khasi Students Union Central Body harungkat kinongelam na Southwest Khasi Hills bat kiwaipat kinongelam seng bhalang kila lech Negrims Hospital ban yekendo yekibaha yeng hasem jong uniu samla. Yang jangan penengkong ai kubli kamtamnya pi para nongelam ke para sengmo naduk ke KSU naduk ke HOC naduk ke H&M ba kiliawan sendan berkilaya wan sengolem na kapatai kun jangan ai kubli kerpang na patai jong pi kubli under kat bat pinyat na tur snap saprang kam jong pi pada kajing dunong jong ai kun galong ka pasusi aduk kata-kata nomor ngam sem tip na kadau ka ai no na kadau ba ni kon jonga unsap tolong dukan ni nomor ba nakliang jonga ngadon hasilong rai ngasuyo betang ka fulkon ka fun di perlok te ong kun nga bala je kumta te kalong ko basusi igain nomor tip ki ong hana ba ong ya ki ba syoro kim itu tamba ki singo ba ong ki dei ki tin kim so ki tin garola ne Nepali kumta ong kumta igain dari Khasi ti kim dai ong kumta tama nomor kim su thu ti ka kaktin tai dari ban ong pan itu uta tu em klam itu lagi bayadon lang kai ni nagaleng jong ka KSU Southwest District bar kumjuru nagaleng KSU Brokawai ni panpau ka jing sosi ka jing saudiao lor ka ni jing sha pathat jubor ya ka jing em jong di samla na po jong kasnong wa kaji na tay na po Southwest District ti kumbang li oso mani ba kani ka jing ja kala ja ka arpoi tarik ha ka ba nagaleng jong di samla rakat bat ki parlok jong u kila sha hiarthma ha ki wei ki bro ba ki bomdai Khasi hantai ha gofleng te nagaleng jong ka sang ni panpau ki jing susi lor kani jing ja bara ko ju apor ni panpau ru ka jing so panrem ni panrem jor ya kaleng jo police department bat ki bor sarkar nomor ka basusi kalong ba haduk menta na kaleng ki kim patla ban le ai kim patla ban ai sai re ki persyang penban bandarap jot do kumdi kumtai tang panyada yanu re yanu tingi prem jor kene jingle jong ka jingle siliang jong police department ka ba ha ka jaka ba kan wat kan thuat ya ki bakum kita ki bro hare ka ele pat kumno bandarap jot khnang ba bandarap jot khanang ban perlaji kita ki bro don ti ha bakum kini kam ki ba that jubor nam ta kajing im jong ki pardo persnam jungi tina kalang juga sang rakat ba kasang i Brokawai nila sem makarai ba imat ba kani kala de kanti bangiru ni haban le la ka jong banta ban wat banya khanang ba lada kita ki bor pulit kimla ban yo ru ngin wat banya khanang bangin pentip ki bor jong ka ain ba ki kita ki bale kita kam nani sakmat ngin nam song thai ngin wat ban ngin pentikna bagi ni bro badon ti kin ngat haka jing pistom ka bakum ki kandon jong ka ain ban na kaleng jong ka sang ha be de ba kani ka jing ja da ka jing sokhya ba ka jing sosi nomor le sing la ban ong ba kani hakini ki arsnam ngoi i ka jing sha thombor jong Khasi batang kini ka arsnam kila don ko ba arngut ki Khasi bala kladno ha jing sha hier thama jong ki bro ha ki bro ki banabar tina ka sang ru da ka jing sokhya na kalau ki isu Southwest District ki member jungi mening la mi dang step nama korwat banwan hakani ka por menta panginyo bantep banwat banyak berkumjuru ban ai ka jing solem no ta ing kasam oi habakum kani ka jing jang ngi kerpat ngibu ki jing duai nam ta ing kasam ba wala ka karta jung ni samla kadang jerong
hari ngi kmi lenti ba unumbuk nang taun ai ke jing tengan ya ke bahiang bahsam sen samla himalang rin ni penpau ya kata kejing sengau si kejing sengau pang dok nut ha ka bangi duk no yala ujong samla na kadong kathan usamla bedang dei hakarta bandang trei dang kata badang kiu saprang hakikam baro hanrei usudu no lengba kejing thombor kejing yubor jong kibriu kiba ngimpat la ban pentik na kat hadu entah rei nakaliang jong hi keseng ni lembaga ni ka keruo ni penpau ya kejing sengau diau bat ni ai kani ka keruo syaka polis department bak kedai ban penkoloi kom bak keju penkoloi ya habaji ki wei ki jingje ha ki wei pat ki bomdei ki paradok prasnam jong ki koloi ban kem nan ki koloi ban tepet tingi kaju kani ka kubor ngi kwa ban ong ba nakaliang jong ka sengi kwa ba ka police department kan sim khia kham koloi haswa baki samla jong ka bri nyau trap kin kiu ka ding bat kin koloi ke jing bitar bat ngi penpau ru ke jing sengau lem nam taki bahaying bahasem tingi ai ke jing kitbok bat ngi duai kerpang dam ta jong ki ba ublei un ai ki ke jing suk min sim bat ke jing tengen hakum kani ka por ka jing je ka ba sengau si nakaliang jing dap jing so si ulu jisu kendir ko kraw about we kot jong ka dong ka than jungi jong ka jai ban riu la du no hakita ki kti jong kita ki riu tram snam jong ki we bat ki bar jala ki ba nak por ki tambor ya ki jai ban riu ki jungi te hakum kani ko por di penrem dok ba syirkai dak bajur ban ngidawaru ya ka sarkar gede ban simkya ban le ban kam no mardor kam tam ya ka police department te ni kerman ba ke sarkar gede ban simkya ban ke police department ru gede ban kam no mardor kini ki beriu badon ti peniap ikini beriu jongi lam kamta lara ke sarkar kamla ban le lara ke police department ru kamla ban le ngiru hap khat umai nomor bangi sutu syai bale se halindat mano badan keti le se badan ketiga police department lani badan ketiga ke government jangka mekhalia ba nak por ki penyap klub ki beri ucungi hakanika jaka hakanika beri nyo trap ki brokoi de tangkini kintin nak liang jingi kesang nak dong katany penrem te bajur bat ni dawa mardor hi ban le ban kiam no le ya kini giru translam ban sim mi impek ya ki beriu jungi hakum kini ko akawa nangkong ko sek ni brokoi ni penpau dia ka jing snodiau ka jing susi aba kum gini jing jai ki barlam ya kunu kalong ying na yuno khat jong jat ni ni snau ya ka ban pha ya kini ka karwo jong jing snolem sya ki ba ying sem ki mi ki pa pat kalong ka ba ya ki ba ying sem ki pa ban priang kum gini jing jia hakum gini kremat ndrai nget ba banjrong hi unsa sapai unsa pendap ya jaka patli ka long ka hi ka ba long pendit bat ka ba nginam la priang ba samla ba ki khot jet ndeu ken chu lim ba ken chu kot jika jingem hakti jong pinong sun hakti jong pinong wei kebangan super kemau dan macam senam tam ta ngiladu yong wei tu khot jet ndeu ti ko chamati ti jki bender menta ganti ladu pat seni wei khot jong jet ndeu huni ko sapa solo kani kalong ka dak kasin ka ba ngi kumpi khot jong jet ndeu ngi hapan sutu bat ngi hapan perkat janai ke ai bidang le bat ke ai min phap ban pan sutu khamha ya ka banta ka bangi hap ban kam ngi sakmat lada omdei mengi ba menta manupat lada kamdei kini pateng menta banjada manupat markum kini ki jingjia ki jujia nak puas ko ko hot hadu menta ka ba ngidap ke jing kham sngolongo kolong ba ot naliang jong ka police department ka patsamala ban kem ne ban labdin yanu badal ti ni ka kam kani ka puanra
kajing bom suhun bat kawara ru kajing atatin hakabala dajia je kitari trimuluk ngi ba kam semladon kun kajing e mat ka klan ma kata intelligence jongka keyboard jong an bat lapin ki beriu pan sya kenok badi kini balik umta terta handai lada kut musim pordok persnam khantam sor hanong ba shlong ka bomdehi ka cakap ong ba sor shlong ka dei ka don shaklau choktap hanong ba shlong kut jong ka jing im hakikti ta ki ru sang snam no so ban ong ba kane de ke ek ba mila ban ong ba yul isi kano siliang ka an ne ka sinjor hai bun ba benta ka kerwo ka ba na kaliang tu ka seng ni kwa ban pha se ki khot jong jat bin riu ka long nginam ap ba kanunu ka jing jia kan man jia ko sing lo jong nginam ap ba kanunu ka jing subsi ni ka jing pat tu nut kan man jia kanu ma ka long yi handai imat kaya bat kapur katawa ya wei khot nai wei poi ka long ying apo jing bring trap bang perkat mai ni chakma labiang ka jing isin ai ye kinong wei nong ar labiang ka jing da ban ong ba uni utai handai ngas ban ong ni ben bu akmat panyeda shwaya ladi na jing shat thambor kinong wei khabang yang don ka jing susun ai ye ki wei kat ba kijong la jong kinang sha thambor kijong la jong kinang sha sim ni kijing kani ki ka dei bom la ba priang kani ki ka dei ko bangim nam la hiru ban ong badekal di ka baba dai kani dei ka ka thma ka bajar ya ka chat pendri ko wei kini ki jia namar ba jela jungi ka long ka jela ka balalan ka jela ba kham don kanunu ka an ko perking ni jirung kimi jing bri no sabar de halor kita iman beriu islan bat kinut bat manobala ban tip bagini ki beriu bajule ikni kam ban pentrim bajule ni kam ban thombor di beriu bat don ti hakwi pat kam bi an hakwi pat ki jela pat ki pelong pat ki jela mi kriang kum ki jela bari ting bat kani ka dei sebentaru ka jing kersiu bat ka wik opolu ya sarkar ba ka dei penkloi penstet itu ki an kanun mara da kini ki deng yejia ngatrai ngina kliang jokaseng bat iwi pat kit khot jong chet muri bede ki nong ilam iwi pat seng balang ngatrai nginam la pan susap pan ngim la pan supet kan spoi ma ka por ba ka ban se ka bat thom je kasang kata kalong ngim ban se ban sim ban pentirkam le jong ki ai nam ta pan ngiu pan da de ban susah jam dau jam ngiu ni skum ni man ka por no somon ong kalong ke ikut bakal kentang yawai kani ke jingjia kalapan pat dulu ya ke jing kesem andrai nasomon ong nginam kut bat nginam hun tang buswan ta kasngi andrai nakliang ju keseng ngin budien bat ngin ti binia halal ke jingjia maling soto balang susngap mangisuhun kirsia kiting gini jingjia bat ka kerwo ru situ ki beriu bomdai trai muluk persang ban sedang ya kum gini chat kam dai mengi jit ya kanti jing Islam ne ka jit ya kanti ban ong wara jing per chat pen rai kum ka pau kolong maki sedang maki jit ya kanti kam bat kam dai ka pop bat kam long kam bi anjing bat pen phai bat banyeda bat sumar ya jing chat thombo jing wei jing patro Islam he pen ta pa per jing ko beri ni trap pro wei kata kalau kerwo kabasai na kalian jokseng abang yang mat kham tam haba mi persang banyak de kalenti kabasai kalenti kababet ndai ba kidon kinu kicing persang ban aiding kidon kinu persang ban pil ibor yimdai mi ong mi krem ti krem pejat ndai yangi lakha bala thau atli kejat rekat pakamet ngi don ko hok penyeda dale de omdai mi sya jam nak bos ko kum kita kijing keno ban ong ba kadi kijing ya kajia kumi kum tai ne ji tu khu prakasi unsien haba dan kunu jingjien sya syok bom chatit kasi ke jumi kum ta jing kret ngan pat kemau ni orja ka praman ba kajia tu ka isu te motoru untuk keno ba kisdang kasi re khadu di tu beriu nang tu kisdang ingin so khalasu ikum bi jingjia andrai na kaliang juga seng nginam pediang ikum kita jingjia kani hi kadai jing pen ibor ba jing thombor ngimtip manobdon ti ndai
Wur ber kum mengi jing tip ban lum jing tip mengi kum kaseng ibu poi yo jing tip ba kem dai tare mulu bodon ti ban khambor ye kini ki langut ki samla khamtam hadu bing du no yo wei ut khot jong ja